Kakertem jonga kadai Anishas Imle ngashong asa kashnong Mautong Southwest Kasher District asim benta kani ko online competition katope kalong syapang hatu la ka ba ajat kami na la ka ba ajat kapa hajing sngau bajing perkhat barit jonga ngasngau ba ka khamla ban ajat chika kami kumba labu da ulong shwa man shwa bada uman barim baja mendai kum ukhon khasi khara ulapun scam ban ajat chika kami namar ka kami kalong kanong pun nong kha bat ka kami ka ai ya ka bha ka banta jengki sha ki kon kan thai ladangi ajat cha ukpa ni ha ban mi nala yeng ime ipa jengi ni ha ban let bot yala ulok bat ni ha ban shang ban sa hayeng kiau ne ha ga jaka jengki kamlang ka basuk yangi ki kan thai kumba ngisa hayeng ime nimla ban tep ya ga jinglong jengi kibreu kumban shu ai nuksa habangi ai jat cha ukpa ladangi dan ka jing ya pher jingmut bat ki bahayeng asam jeng u bat kumju ru bat ulok ladama u ube no ya kalok shano ken kan phet haba ka jat ka kanja kaladap ban ai sha ushinrang bakandat phai shayeng kami kamlong ka basuk ya ka mi kaladai daga wai pat ka jat kalong ka ba e pan ai jat sha ukpa ka bahayangi pan ai jat cha ka kami kabalapun lakhayangi ngamanjur ban ka kersandru baka khamba shibun yangi ban ai jat cha ka kami kumba labu da ulong shwa manshwa lada kadok kasnam jengi ka ai jat cha ushinrang lada sha bekno e ka kan thai mano ban pet matsumar yaki pitharai kakyau nekthau neki bahayang hasam jeng ushinrang em ngilap lagi jeng ki khmat ba chisen ba ushinrang u ino ya kalok ki bahayang hasam jeng u kin omla banyarap mansumare ka kon kan thai ki breu badai ka kami jangka ken bat ki henman ki para dai maki ken ki bari bat sumar yaka namar ki khen yaka kadok kasnam lajong hoot ki khonru ki dai kadok kasnam jong ukpa ndrai haba ma u ula phet ula ino e kayeng kasam ula let no shawai ki bahayang hasam jong shinrang ki hap khen shakata ka waipat ka ba ukhun jong ki ushong usa kine ki mat bangaladap kran ka kermen ba kajing ajat shaka kan thai kanlong kajing aiman sim yangi ki kan thai bat ru ya ka imlang ka salang bat ya ka jat benriu khasi kublai shibun ya phi barok ki paralok ki bapet bat ngap ya kan ka jingkran jonga tangkili kublai shibun